Haga jingle kai Duran Cup quarter final, haga jingle kai quarter final ka Baningkong, hapadeng ka North East United Persia ke Indian Army. Kabalayele kai haga Kokrajhar, haga Jela Assam. Haba phai shagre ka jingle kai haga Kela Step ka jingle kai ka Long Maria Khaj, haga ba baro artali ki kenhun ki khlemla bat pen khijar, wala kila Persiang ka tokat ne ban yok pen khijar, Henry ki khlemla bat pen urlong. Haba phai pat shaga Kela mid ka North East United, kalaile kai bha haga ba kalayo ban tap ya ka gol ka Baningkong, haga ne ka jingle kai, haga minit ka ba San Peu Ar, Lengbau Nestor. Pada haga minit ka banyau Peulai ka North East United, kalayo biang ban tap ya ka gol ka ba Ar, Lengbau Guillermo. Badia ka bol layar penbu dau ridim telang ubadang syumi madan tang haka shiminit. Badai lama gini ki Argol ka North East United kalala abad pelem ya ka Indian Army da Arlanot badi orong syaga semi final. Hagawai par ka jingle kai quarter final hapadeng ka Shillong Lajong Persia ka East Bengal. Kabile kai hanong ba Shillong. Kine gide gi fast 11 jong ka Shillong Lajong. Bad gine gide gi fast 11 jong ka East Bengal. Kiban mi madan hagane ka jingle kai. Haba phai shagane ka jingle kai ka Shillong Lajong kaliyo ban penki jar nengkong. Tang ha ka minit ka bapra Lengbau rangile kai na kari Brazil urutwer. Badai lamagane ka Shigol ka Shillong Lajong ka tam ha ka Kela Step da Shigol lanon wala kirangile kai ka East Bengal. Kila Persiang ban siu kuliang ya ka Shigol jong ka Shillong Lajong. Henry ki klemla ban siu kuliang hadu bekot ka Kela Step. Haba phai pat shaka Kela mid ka East Bengal kalayo ban tap ya ka gol penye khaj haga minit ka ba nyau Lengbau Sekhar. Henry haga minit ka ba Prapeu Sau u player substitute jong ka Shillong Lajong u Figo Sendai layo ban tap ya ka gol pentam nagbanta ka Shillong Lajong. Badai la magane ka gol la penlong ya ka Shillong Lajong bagan la bat pelem ya ka East Bengal da arla ka way haga ne ka quarter final badi orong shaka semi final jong ka Duran Cup haga sin ka Baningkong.